Hakane ka por ke bamenta na kum working president jong ka RBOF Central Body hakateng hi jong ka sang barakawai ni penpau ya ka ching snowsi ke bakrau halor ka ching klatno jong imahe Dr. Dedi Lepang na kane ka slap thei men hadin bangio jintip ba imahe mdan shu ngidu ka mensim ka bakrau hakane ka them ka dong riboi jungi khamtam ya kamek halia state brokawai hawidei bat kane ka jing ino jong mahe ka jing pang ka bal adap kato ka nisnem hak jing long tumen jong i bat ila kot karta ka bahendriu hak ba khandai phendriu snem karta ha ka ba mai ila yalam kum unong yalam bakrau tam hapo kari kasi jengkia jungi khamtam ya ka dong riboi brokawai ni penpau ya ka jino senyang jong umahe ke bangim la shu banyo khamtam ya ka them ka dong riboi bai jongi kumjuru ya ka state brokawai kari kasi jengkia ngimla ban penpau ka jing sausi thang ka ba mahe ha kata kapor hausnam chejar khandai spa nyo bu khandai dei mai iwei i rangba i badon bentalang ban form ya kaseng Ribhoi Youth Federation RBOF hadu menta kasni kaba mahe ila klatno na kane kaslak partai kaseng jongi ru kaladap sau hundrus nem karta kaba snow tenat hakawai kalian shwa mahe in ino na kane kaslak partai ba ka RBOF Ribhoi Youth Federation kalayo ban snai ka office ba umahe ha kan nyo terik ujuliu arajar arkusau ilayo ban pli ban kapribon da ka ktila jong ya ka office ba hedu jong kasang RBF ko badon ha saiden Henry ni kwa kajilong breu ba imahe ngi na sod benut ba imahe ino ingi Henry ngimla thau parthai ka song ha upenrat banajrong balaburenti ya kalong renyang kaman renyang jong imahe ha kaju kebenta na kaleng jong kaseng ngi penpau kajin snopsi ha kaju ru kapor ngi pha ya kajin sulem sha kibahinya sem jong imahe khamtam ya inya an emitis bla ki khun kikti jong imahe ki kanum jong imahe ki persa jong kimahe ki kini jong kimahe bat paro kimnya sem jong imahe ba ai ba ngin shane akakti jong ublei manajrong ngin duai ha upenrat manajrong ba un ai ka jinjat hait bam cukut ha ka met ka mesim jong imhe ai mehe in poi sebeneng ha ka jinsuk in poi sebeneng ha kata ka syuki ha ta ka jaka ka ba ublei try kan rat ulabu i bat ka mesim jong i kan song jat hait ha ka hima beneng ba uji sukres ulabu na mata jong i ha ka ju ka benta ni pha siking ngesem kalong ba ai ba blay try kan rat unang karku kardo ya kibing sempar haj ba hakane ka por ka chin subsi ka umat kampung bakimi ba utrai kan rat un pentengannya ki un ai kalat klenti jongki balai sai sisgi kini long kawai kini teli wat lada imahe indan su nakane ka slak partai ai ba kane ka condolence message jong karpe sha bainya sam jong mahe kan long kawai na ka banta ka bakar vef ka dan bentalang haka jingklat no jong mahe khamtam mahe ide foundation ibadan batalang benseng ya ka RBOF ka bakhadu khatwai ngasno ban ai ka jing khublei ya baro bapait ya kane ka channel ka ba ngikren mata nakaliang jong ka RBOF ba baro ngin burom yo mahe kum ukpa jong ka dong ribhoi kum mahe ngimyo shu kawai ka bakon santam ngihap ban sim ya kajin kli kum kinang yalam ngide ban but kanuksa kum ba imahe ila hikai ha kapor ke baladep ai ba ublei trai kenrat unang karku yangi baro kinang yalam bangin but kanuksa jok mahe kumju mahe unang the susu kicing karku ki banajrong khamtam ya kinang yalam jong ka Ribhoi Youth Federation ba kinala bantri da kapor jong ka jinang ka jistat kapor jong ka jingit ai paiba unang la susu ban chania ban ai ka jintrelang khamtam ru ya ki political party bafer la ka dei ka ruling party lane opposition party ba kanang la susu ban penyai ki kam ki babha na ka bata karoi ka par jong
kari kasi batin tia kinbut kaduksa jong i mahe lech suk mahe khub le sibut